Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka kinhon ki rang bat ki Thei Ïalehkai ka East Khasi Hills District Basketball Association bat ka West Khasi Hills District Basketball Association kin kre banya kene ya ka khusnam takmak siar ka jing Ïalehkai basketball jong ki shinrang bat kin Thei jong ka lumpung Ïalehkai ka 5th Meghalaya Games arajar arpusaw ka balong hatura hagi jing ya kun semi-final ki balalong mentakasngi thoding jong ka tayo hamadan jong ka Don Bosco College tura haga jingya khona peneng jong ki Thei ka East Khasi Hills kalala ban penlim no ya North Garo Hills the Sanpu pra la khanre basket katba ki Thei Ïalehkai ka West Khasi Hills pat kilala ban penlim no ya ki Thei Ïalehkai jong ka South West Khasi Hills the Henru po la South Sun basket haba pai pat shaga jingya khun jong ki shenrang ka East Khasi Hills kalala ban penlim no ya North Garo Hills the Prapukundai la arpulai basket katba ga West Khasi Hills pat kalala ban penlim no ya Ribhoi da Henrepuway la Sanpu hunyo basket ya ka final jong kini ki jing Ïalehkai an sa penlong pat la shai ka sngi ka badai artat ka sngi pan penha perdano ya ka ni ka Lempung Meghalaya Games arajar arpusa